Ngadairu I member jongka professional town vending committee. Teman man la bangi la yashong hangtai hagatai ka committee ban yakran halor ka kam jong kini kinong dia madan. Tengiru kadai ka kamram jongi kum kinong kit kam mem bangin batai kini kinong dia madan bakalong ta. Handrai ka ei ka bangi yakran man hakani padam baki kam shampan sngap takadau kadai ka kamram jongi bangin batai padi kipat ba kini kipat ba pat kilamwir. Namar ba balai lathau khnangai kani ka town vending committee ma ngan supen kan mau VIP kam padai ka town vending committee ka bapura kadang dai tang ka professional town vending committee te katum ka andayam kani ka PTVC kala dai ban kala valid ta tang sistem kamur kita peniat mental ada ki ar sistem kala long bean namar hang tayam kani ka PTVC kam dai ka ba elect mano kaba kila shu invite by card bamon manta one way la shai one idea way ta kamlong re nadu bas dang hakapor bang yekran ko dia ka budget bakia sna kia tai hang tai hapo mudarung yong balai hadu manta ka budget ro him batai haga PTVC khna bang ngiro ngidon hok namar ka pisa jong pa ba ka pisa ka jonga jong pi baro ta shoban le ka ka kam ban pulut halor ka kerteng jongi ka ba shu pulut lut put lem da sei song yang pensang ya shwa te kabaya dei bat kini sia ki bayami maran mentasmi padam ki dei ter nado na mot pran GS road ter sha do se yo molong te kuman su batai PM kat kum ka an ketei ki yo le ki de ki yo ndai enthai ki bala tip kum kata ka heritage market himla ban pendu te hilap batang ban su regulate ye ki tang ban su le risk fishing handrai mentapat kilong lamwir namar kilis kimpat biang siteng municipal wanga latip mangai ki biro jonga siteng usim wanga latip mangai ki biro jonga siteng ki containment ki ongi ngim pediang siteng ki snong ki ong tong ni trai kamlang habaga committee kala don te balai kan bani trai kamlang bani perkhat mentaban surai kat bamon ya ka kamai jakpo jong kini sia ka baman lakas ni kaba kamlong ka ka ba sultanat bat kalong bean bat ka lajro ya ka an tengi hang di matangi ong labiang hilapan trai kami ka professional town vending committee mata lais nam la yat laj ya kaan manta kala dai ka por ba phi phin ya thau no ya kata full fledged jong ka town vending committee ka bapura ka ba le da ka election khrang ban tip ban shai ba hoi kidai gibri kidai bala jit ki pat ba man surung kat baman ban surai kat baman namar ka keni ka committee ka badan mentaru kajing yakran ka dai da kumwei hanrai ha ka por ba mi ki rai pat kimi da ki wei takalong ka basopsi namar kijajing di jong kinong di manan kimlong kumju bapin suya kinyan kat bamon kidon ki badi marpuut kidon ki jajing di ki bamdei ki di marpuut teman tangan suya kran halor ka kabaya dei baka MTC ro nado ni kong yong pet bakam dei ka marpuut nang ban itenat kayo kai PB lay ka khnai la ka dei bak kring turis kan itenat nging ya kran bat ka committee yong ba yakini ki badi ba mai ai ngin pen sothu ba ki dei ban ploy ban le yang tai bat ka jing manjur jong ki pat ba hi ni pen sai ki pat ba yong ka biang tai ba ki pat baro ki sotanat ke sim dia le henrai ya ki badi jan yong sange shwa badi jan bam dei ki marpuut temen ta pat haga committee ngila ekran kum ta henrai hang ne po municipal padam ki trai kamda kumwei ki phone sisimen badya gitu ki brio ki bamdei ki di ki marpuut ki badi jan ki badi juti la shulet berat lang hal jaka badi ro kha